U Myntri Rangbah ka Jylla Meghalaya u Conrad K Sangma haba jubab ha ka kynta kylli jingkylli ha ka sngi ba hynriew ka dorbar mang tyngka jong ka ïing dorbar thaw aiñ ha ka 23 tarik u Rymphang 2024 u la pyntip ba haduh mynta don tang kawei ka mukotduma kaba la pynngat ha ka kyndon jong ka Benami Transaction Act. Haba bynrap ïa kane ka jingkylli balei ka don tang kawei ka mukotduma ba la kylli da u nongthaw aiñ ka Voice of the People's Party na Nongkrem u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, u Myntri Rangbah u la ong la shim na ka jingbuh jingujor ki briew kiba ïatyngkhuh bad kum kitei ki kam. Na ka liang u Saleng A Sangma u nongthaw aiñ ka Congress na Gambegre u la kynthoh ba bun sien haba khynra kot khynra sla da ki bor ba dei peit jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ïa ki bar jylla, bun sien la ïohi ba ki riewlum ki kynthih ban ïada ba u la kyntu ïa ka sorkar ban shim khia ïa kane namar kan pynjur ïa ka jingwan rung kyrthlep ki briew na shabar jylla lane ka influx ha ka ktien English. Sir, reply to staff question 111. Sir, one case. Bah Ardent, your supplementary question. Yes, sir. My first supplementary, sir, will be, may I know from the Honorable Chief Minister, what is the reason why there has been only one detection in this case? Sir, there's no question of detection. This case is based on any kind of complaint that is lodged by individuals, and on the basis of that case is registered and investigation is done, sir. So there has been no formal complaint from anybody. Sir, may I know whether the government has constituted committee or authority in each district as mandated by this act, sir? Sir, the rules are being framed now, and once these rules are framed as per the amended Act of 2018, so the rules are being framed, and once these rules are framed, then the committees will be set up, sir. So, may I know, sir, when do we expect that the rules will come out? Sir, the rules are in fact already ready. So only final consultation with different departments, as always is done, is being pursued. Very shortly, sir, the rules will be out, sir. Bah Kharpran, please. Mr. Speaker, sir, I just want to know from the Honorable Chief Minister, is there any department to look after this Benami Transaction Act, sir? So it's not in this entire thing, sir. Anytime that there is an issue or any person has complaints, sir, they are complaining to the magistrate and the first class magistrate or the SP in the particular district, sir. Yes, Mr. Saleng. Yeah, Mr. Speaker, sir, this Benami also might, if we do it seriously, then it might curtail some influx from the outside also. Now, what we have seen is that most of our tribals' name is being taken by those outsiders to do business here in Meghalaya. Last time, what we have seen is that when District Council, KHDC, they went to round up with the professional tax, with all those non-tribals, you know, from the back, our tribal people started jumping to save all those non-tribals who are doing in their names. So if those can be taken seriously, this is one of the area where we can check the influx. So I would like to request, whenever we are making the regulations, rules, kindly look into this matter seriously. If this act can be placed seriously, then some of the influx can be checked.